Society. Remember, we both weren't engaged. We were attacked by wolves. Know what game you're playing? It's all these rules, right? Engaged by the time we were 40, we would. Wolves. Why are you lying to me? Khublei shibun phi baroh. Mynta ka sngi ngan wanrah phi ïa kawei ka film kaba la ïa kyrteng Outcome the Wolves, kaba la pynmih ha ka snem 2024. Kane ka film ka batai ha ngi shaphang kawei ka kynhun beh mrad. Hynrei ha kane ka jingleit beh mrad ka jong ki, ka la kylla long pynban ka jingïaleh ban ïoh pyllait im ïa lade. Haba ka kynhun ka jong ki ka la shah thombor ha kawei ka kynhun jong ki suri kiba khlaiñ bor bha. Kumta ban tip bad sngewthuh bha shaphang ka jingïathuhkhana jong kane ka film, te to ngin nang peit haduh kaba kut jong kane ka video ba kane ka channel ka wanrah ha phi. Ka film ka sdang da kaba pyni ïa ki lai ngut ki briew kiba la don ha ka rta kaba 40 snem ka rta. Ka Sophie ka la dei ka paralok kaba jan tam jong u Kyle naduh ba ki dang rit. Hynrei ka la ïoh ban ïashong ïasah noh bad uwei pat u shynrang uba dei u lok u jong ka, kata u Nolan. Ka kam beh mrad ka dei ka kam kaba sngewtynnat bha, bad kine ki la sah ha kaba kum kata ka jaka. Kata ha kawei ka khlaw bah kaba don jingma bha haduh katta katta, namar ka jingdon jong ki suri. Namar kata ka jingthmu ban leit beh mrad, te u Kyle u la pynhikai ïa u Nolan kumno ban siat ïa ka ryntih, kumjuh ruh ïa ka suloi. U Nolan u paw ba u dei u briew uba shong ba sah hapoh sor, u bym da nang ban pyndonkam ïa ka ryntih ne ïa ka suloi ban pynïap ïa uno uno u mrad. U Kyle u la ïalam ïa u Nolan shabar, bad u la hikai ha u ïa ki buit beh mrad baroh kiba kin pyndonkam ha ka por ba ki leit beh mrad ha ka sngi kut taïew. U Kyle u la ïathuh ha u Nolan ba mynshuwa ka Sophie ka la ai sngewbha ha u ïa kawei ka ryntih kaba u la pyndonkam mynta. Katba kine ki dang practice, u Kyle u la ïathuh ha u Nolan ba ka Sophie mynshuwa ka la long ka nongsiat khnam kaba twit bha haduh katta katta. Nangta u Kyle u la khot ïa ka Sophie ba kan pyni ha ki ïa ka sap ka jong ka. Hynrei la i ba ka Sophie mynta kam lah ban siat ïa ka ryntih kumba ka lah mynshuwa. Bad la i ba ka sap ka jong ka ka la duh noh. Nangta haba u Kyle u shem ba u Nolan um da nang ban pyndonkam ïa ka ryntih, te u Kyle u la hikai noh ïa u Nolan da kaba pyndonkam da ka suloi. Bad u la hikai ruh ba da kumno un siat ïa ka. Hadien kata ka miet, ka Sophie ka la tem jingrwai bad ka la sdang ban shad hi da lade. U Nolan pat u shu peit ïa ka namar ba u bun kam ha la ki jong ki kam, bad u khlem ïasoh lang ban ïashad bad ka. U Nolan u dang thmu ruh ban thoh ïa ka jingthoh shaphang ka jingïashem ka jong u ha ka jingleit beh mrad haba u don hapoh kane ka jaka. Namar ba u Nolan u bun kam bha ha ki kam ki jong u, te ka Sophie ka la pynlut por bad u Kyle, bad ka la kylli ruh na u shaphang u Nolan, la u la long ne em uba bit ban leit beh mrad. Wat la kine ki la kren suki, hynrei u Nolan u la lah ban ïohsngew ïa ki malu mala. Kham hadien katba kine ki dang ïaleh khalai kot, u Kyle u la pyrshang ban bat ïa kawei ka kot na ka kti jong ka Sophie. Ki la klet ba ki la heh la san, bad ki la leh kum ki shi paralok kiba ïeit bha kumba long mynshuwa. Hynrei kane ka la pynsngewsih ïa u Kyle, ha kaba u Kyle u la phet noh jyndat ban leit rung sha ka kamra thiah. Nangta ka Sophie ka la leit ban ïakren bad u Kyle bad ban peit ïa u la u sngewsih ne em. Ha kane ka por ka Sophie ka la sngewthuh ba u Nolan u la sngewsih eh haduh katta katta shaphang kane ka jingïadei ka jong ka bad u Kyle. U Nolan u sngew lyngngoh ba balei u Kyle um shym la wanrah ïa ka samla ka jong u na ka bynta ka sngi kut taïew, kumba u la ong mynshuwa. U tip ruh ba u Kyle bad ka Sophie ki la ïathiah shisien mynshuwa. Kumta u mutdur ba u Kyle u la don ïa ka jingïadei bad ka mynta ruh. Ka Sophie pat ka la pynksan bad ka la ong ba hooid ba ki la thiah tang shisien ha ka por ba ki dang ret bad kim pat da san bad tip bha. Hynrei kane kam shym la pynjah ïa ka jingkhuslai jong u Nolan. U Kyle ruh u la ïohsngew ïa kane ka jingïakren ka jong ki, hynrei um lah pat ban leh ei ei. Hadien kata ka miet, u Kyle u la ïathuh ha ka Sophie ba u la dep ban ïakhlad noh bad ka samla ka jong u. Bad mynta u kwah ban don bad ka Sophie, namar kum ki khynnah ki la ïateh kular ban ïapoi kha lada kim don ha ka jingïadei ha ka por ba ki la dap 40 snem ka rta. Ka Sophie pat ka la ïaleh ban pynklet noh ïa kane ka jingkwah jong u Kyle, namar ba ka hap ban pyrkhat shaphang ka lawei jong ki ryngkat bad ka jingpynbeit bad u Nolan, namar ba ka la ïeit ïa u Nolan mynta. Ha ka sngi kaba bud, u Kyle bad u Nolan ki la leit sha khlaw ban leit beh mrad, katba ka Sophie pat ka la hap ban shong hapoh kane ka ïing tang marwei. Shuwa ba kin leit, ka Sophie ka la kyrkhu kyrdoh ïa u Nolan kumba ka ju leh mynshuwa ïa u Kyle ruh. Kumta kine baroh arngut ki la mih na la ïing, bad khatduh khatwai kine arngut ki la poi hapoh khlaw. U Kyle u la ïalam ïa u Nolan kumno ban wad ïa ka jaka kaba bha ban leit beh mrad. Ha lynti lynti u Kyle u la kren ruh shaphang jong ka Sophie. Nangta ha ka jingkren ka jong ki, u Kyle u la pynpaw ba kum u khynnah um shym la ïajan bad ki kmie ki kpa ki jong u. U Nolan u la ïathuh ba naduh ki por ba u dang khynnah, ma u u ju ïajuh ïajan bha bad ka Sophie, bad dei na kata ka daw ba u Kyle u kham ïajan bha bad ki kmie ki kpa ki jong ka ruh. Bad ki kmie ki kpa ki jong ka ki sngewtynnat bha ïa u haduh katta katta. Mynta u Nolan u la sngewthuh ba u Kyle u la ïohsngew ïa ka jingïakren ka jong u bad ka Sophie mynnin ka miet. Kumta u Nolan u la pynmap na ka bynta ka jingkren ka jong u. U Kyle um shym la jubab ba u la map ne em ïa u Nolan. Hynrei u sangeh noh ban ïakren shaphang kata. Bad u Kyle u la leit ban wad ïa kawei pat ka jaka. Ha ka lynti ka jong ki u Kyle u la ïohi ïa uwei u mrad bad u la pynkhreh ïa u khnam u jong u ban siat. Nangta u la pynshlur ïa u Nolan ba un siat ïa uta u mrad da ka suloi. Hynrei u Nolan pat um sngewnud ban leh kumta bad u la kynran dien noh. Kumta u Kyle u la shim ïa ka ryntih ka jong u, khlem pyrkhat arsien u la siat noh ïa kata ka mrad. Kham hadien kine arngut ki la leit ban tur shajan bad ki ïohi ba une u mrad u la mynsaw, hynrei u dang ring mynsiem pat. Ha kane ka khyllipmat kine ki la ïohi sa ïa kawei pat ka skei kaba la don hajan. U Kyle u la pyrshang ban siat ïa ka, hynrei ka la phet noh pynban. Kine ki la leit shajan bad ki shem ba u kuli u la ïoh pynksam ïa kata ka skei. Kumta kine ki la leit ban bud ïa kita ki dienjat. U Nolan u la kyrpad ïa u Kyle ba kin leit phai biang sha kato ka jaka kaba ki la ïoh ban siat ïa kato ka skei mynnyngkong. Hynrei u Kyle um kwah ban leit phai tad haduh ba kin da lap ïa kato ka skei kaba ki la ïoh ban siat hadien. U Nolan u la pynbor ïa u Kyle ban leit phai biang sha kato ka skei kaba ki la ïoh ban siat mynnyngkong, ha ka jaka ba kin leit wad ïa kato ka skei kaba thymmai. Kumta u Kyle u la hap ban ngeit noh ïa u Nolan. Kine ki la leit ban phai biang sha kato ka jaka. Bad nangta kine arngut ki la ïohi pynban ïa uwei u suri uba la don ha kane ka jaka bad uba la bam doh ruh ïa kata ka skei ha ryngkat ka byrngem artat ïa ki. U Kyle suki suki u sdang ban sei ïa ka suloi ka jong u da ka jingthmu ban thaw siat ïa uta u suri. Hynrei u Nolan u la kum leit pynkhih ïa kata ka suloi. Kumta ha kata ka khyllipmat, kane ka la ïalam sha ka jingpyntieng ïa uta u suri, ha kaba une u suri u la leit ban thombor beit beit ïa u Nolan. Katba u Nolan pat u la lynñiar bad u la pan jingïarap na u Kyle. Hynrei u Kyle pat wat la u la don ïa ka suloi, hynrei um nud pat ban siat ïa uta u suri. U la dap tang da ka jingsngew sheptieng Bad um shalan ruh ban leit tur shajan jong ki. Ha kaba ngi ïohi ba une u Suri u la dait bad pynmynsaw jur ïa u Nolan. Hadien katto katne por une u Suri u la phet noh. Bad u Nolan u la pan ïa ka jingïarap na u Kyle. Ha kane ka por u Kyle uba la buh shun ïa u Nolan. Bad namar ba u la kwah ba u dei ban ïoh beit ban ïa shongkha bad ka Sophie kumba u la kwah. Kumta shisien pyrkhat u Kyle u la mut ban set pynïap noh ïa u Nolan. Katba u Nolan pat u la kyrpad ïa u Kyle na ka bynta ka jingim ka jong u. Namar ba u Kyle ruh um nud ban shim ïa ka jingim jong u Nolan. Kumta u Kyle u la rai ban leit phai noh sha la ïing ha ka jaka ba un ïarap ïa u. Hadien kata u Kyle u la leit phai biang sha la ïing. Bad u la leit ban ïathuh ha ka Sophie shaphang kata ka jingjia baroh. Bad u la ong ba um shym la lah ban pyllait im ïa u Nolan. Mar syn ïohsngew ïa kata, te ka Sophie kam sngew lah ban pdiang. Kumta ka Sophie kloi kloi ka la shim ïa ka ryntih, ka la ñiah ïa ka bike ka jong ka, bad ka la leit ban rung shapoh khlaw da ka jingthmu ban leit wad ïa u Nolan. Wat la u Kyle u la ïalam ïa ka Sophie shapoh khlaw, hynrei u Kyle um shym la ïathuh ïa ka jaka kaba thikna kaba u Nolan u la shah thombor. Hynrei u la thok pynban ïa ka, ha kaba kine ki la leit ban wad sha kawei pat ka liang jong kane ka khlaw. Namar ba ka Sophie kam shym la lap ïa ka jaka kaba thikna kaba u Nolan u la don. Kumta hadien kane, ka Sophie bad u Kyle ki la khlad lynti noh ban leit wad ha la ki jong ki jong ki jaka. Nalor ba kane ka khlaw ka long kaba kham heh. Hadien nangta ka Sophie ka la lap ïa kato ka skei kaba la mynsaw, kaba u Kyle u la ïoh ban siat mynshuwa ha ka sien kaba ar. Bad hangta ka la sngewthuh ba u Kyle u la thok ïa ka. Hangta hangta hi u Kyle ruh u la wan. Ka Sophie ka la pynpaw da ka dur kaba i bitar, bad ka la kylli ba balei u la thok ïa ka. U Kyle ruh u la jubab bad u la pynshai ïa ka jingthmu jong u baroh. Bad u la ïathuh ha ka ba u kwah ban don lang bad ka, ban ïashong ïasah lang bad ka, bad u kam ba u Nolan um dei hok ban ïoh ïa ka. Hadien ba u la jubab kumta, te ka Sophie ka la bitar bad ka la thap ïa u Kyle. Ka la phet noh bad ka la leit ban wad noh tang marwei ïa u Nolan. Mynta ka Sophie kam shym la ngeit ba ki suri ki la thombor ïa u Kyle bad ïa u Nolan kham mynshuwa. Bad ka dang mut ba u Kyle u la thok ba u Nolan u la shah thombor ha uwei u suri. Hynrei hapdeng lynti katba ka Sophie ka dang wad ïa u Nolan, te ha kane ka bynta ka Sophie ka la ïakynduh ïa uwei u suri uba la wan bad thmu ban thombor ïa ka. Bad ngi ïohi ba u Kyle ruh kumjuh u la ïakynduh ïa uwei pat u suri. Ha kane ka bynta la pyni ha ngi ba une u suri u la thmu ban leit thombor ïa u Kyle. Wat la u Kyle u la don ïa ki tiar ïaleh, hynrei la ong ba hashwa ba un ïoh ban sei bad siat ïa uta u suri, la pyni ba une u suri u la da ïoh shuwa ma u ban pynmynsaw ïa u Kyle, bad u la dait bad patrong ïa u. Ha kawei pat ka liang la ong ba ka Sophie ruh ka la ïoh ban pynïap ïa uta u suri da kaba ka la dung da ka tari. Nangta ka la ïakynduh sa ïa uwei pat u suri. Ha kane ka bynta ka Sophie ka la thew siat ïa u da u khnam, hynrei ka la shah thombor noh hashwa ba kan pyllait ïa u khnam. Don bok ba ka la ïoh ban bat ïa ka tari ka jong ka, ha kaba lyngba kata ka tari ka la leit ban dung pynïap ïa uta u suri, hynrei ïa lade pat ka la mynsaw noh. Nangta hadien ba ka la ïoh ban ïada ïa lade na kane ka jingshah thombor ha kita ki suri, la pyni ha ngi ba ka Sophie ka la lap noh ïa u Nolan ba u la thiah ha kawei ka jaka hapdeng ka jingmynsaw jur. Kumta ka Sophie ka la rah noh ïa u sha kato ka bike jong u Kyle kaba la don hangta. Ha kane ka jaka ka Sophie ka la lap ruh ïa ka met ïap jong u Kyle kaba la thiah ha trai jong uwei u dieng, hadien ba u la shah thombor ha u suri, ha kaba ma ka kam shym la lah ban pyllait im ïa u. Ka Sophie ka la dap da ka jingsngewsih kaba khraw hadien ba ka la duh noh ïa u Kyle. Bad hadien katto katne por ka la ñiah noh ïa ka bike da ka jingthmu ban leit phai sha la ïing ryngkat bad u Nolan uba la mynsaw. Bad ka jingïathuhkhana jong kane ka phlim ka la kut noh ha kane ka bynta, ha kaba ka Sophie lem bad u Nolan ki la ïoh ban lait im. Hynrei u Kyle pat um shym la ïoh ban lait im. Kane ka phlim ka batai bniah ïa ki phang jong ka jinglong jong u shynrang, ïa ka jingim ka jong u, bad ïa ka jingïapher hapdeng ka jingim jong u shynrang bad ka kynthei. Te paralok, ka jingkyrpad ka jong nga ïa phi ka long ba lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana, sngewbha ba phin ïarap ïa kane ka channel da kaba like, subscribe bad share ruh ïa kane ka video sha ki paralok ki jong phi. Sngewbha press ruh ïa u bell icon khnang ba phin lah ban ïohi nyngkong ïa ki video kiba kane ka channel ka wanrah. Khublei shibun, ngin sa ïashem ha kawei pat ka video.